Ka Ngin Ïa Myntoi Lang Village Organization ha ka shnong Umsning Umsohlang, hynnin ka sngi kata ha ka 20 tarik u Nailur 2022, ka la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka jinglyngkhuh dap snem ba shisnem jong ka Village Organization, kaba kane ka Village Organization ka kynthup ïa ki 10 tylli ki Self Help Group, ar tylli na pdeng jong kitei ki Self Help Group ki dei ki longkmie kiba duna ha ki dkhot met, bad phra tylli pat kiba biang ha ki dkhot met. Ha kane ka sngi jong ka jingrakhe ïa ka jingdap ba shisnem jong ka Village Organization, la wan ban ïashim bynta da ki longkmie ka shnong kiba dei ki dkhot jong ki Self Help Group bapher bapher kiba hap hapoh katei ka Village Organization, da kaba ïashim bynta ïa ki jingpynbyrngia bapher bapher, kynthup ïa ki jingrwai bad ki jingshat. Na ka liang jong u rangbah shnong haba jingkren u la ai ka jingïaroh ïa ki longkmie ka shnong kiba la shim khia bha ha ki Self Help Group bapher bapher, kaba la pynlong ïa ka shnong ka thaw ba kan kiew artet ha baroh ki liang. U rangbah shnong u la ïaroh ruh ïa ka jingbhabriew jong ki longkmie, namar ha kane ka sngi kyrpang ki longkmie ka shnong ki la riam bha ha ki riam style, da kaba riam ruh ïa ki jaiñ tynrai jong u khun Khasi Khara. Haba ka Village Organization ka la buh ïa ka memorandum na ka bynta ban ïoh ïa ka office treikam jong ka VO ha khmat jong u MLA ka thaiñ u Bah Jason Sawkmie Mawlong, na ka liang jong une u nongmihkhmat u la ong ba ym don jingeh ei ei ruh em lane ka jingartatien ban pynmang ïa kane ka jingïarap. Bad shen yn sa pynmang noh ïa ka jingïarap na ka bynta ban shna ïa kane ka ïing office jong ka Village Organization hapoh Umsning Umsohlang. Nalor jong u nongmihkhmat paidbah u Bah Jason Sawkmie Mawlong, la ïadon lang ruh u Block Development Officer ka Umsning C&RD Block u Shri Raja Brahma, nangta u rangbah shnong u Bah Shanbha Sohtun, u BPM ka Umsning C&RD Block u Bah Wallamlad Kharwanlang, ki riew rangbah ka shnong, kynthup de ïa ki longkmie bad ki heprit. Kongsan jong ngi mynta ïa ki guest baroh ba la poi shaphang, ba ngi leit sha ïing jong i rangbah shnong barim jong ngi, Babu Carlos, ba ngi ong ba ngi don lang ka jingïabam jala. Ngi ong ba bam jala mynta ngi. Guest baroh, ngi ïa lang shatei, na ka bynta ka jingïabam jala. Ba ngi, committee ngi ki la NRLM, ka dei ka chief ha. Ka dei ka mission, ym dei jong tang na ka sorkar pdeng. Ka dei ba dei na ka sorkar jylla ruh kaba kit khia haduh katta katta. Namar ngi sngewthuh ba ki longkmie, ki longkmie ha man ki dong, ha man ki shnong ki longkmie kiba trei shitom ha. Ha ki por kiba mynshuwa ngan ong ïa phi, phi la ka shu peit tang kine ki san snem hynriew snem kiba ïa mynshuwa. Ngam shu ïohi ba ki longkmie ki wan shakhmat ba kin tur. Kane ka mission ka pynshlur ïa ki. Ka ai, ka shna ïa kata ka lad ka lynti, ka ai kata ka kabu ïa ki ba kin wan shakhmat, ba kin long ban shlur. Mar don na pdeng jong phi, phim tip ïa kaei ka sap ka jong phi, na pdeng jong phi. Ka don kane ka mission na ka block, napoh ka district, kine kiba don ba ïatrei lang bad phi napoh NRLM, napoh MSRLS, kiba bun kiba wan nangne shakhmat kiban ai phi ki training kiba pher bapher. Ki vocation training kiba pher bapher, kiba shu jai kiba pher bapher. Ne kita ki jingri, jingthung, jingtep kiba bun. Kiba bun kiba lah ban wan, mo, ban ïarap na NRLM. Te Te kane ka ai ka platform, ka ai ka rynsan ïa ki longkmie ba kin nang kiew shakhmat. Namar nga ong ïa phi, nga kynmaw hangtei hapoh Mawlyndep kum kane ka program ngi don. Kaba itynnad hangto ka long ba namar ka nang dap shi snem i longkmie hangto itu iba nang pule ïa kato ka memorandum, i khih kumne. Khih kumne. Don pat iba shong hangto ha khmat, iba dei lang hangto ka self help group, i wan, i pynbat ïa kato ka pat, i nang bat ine. Phi, kata ka jingmut jong nga ka long ba ka pynshlur kaba nyngkong bad kaba ar kaba wanrah ïa kata ka jingïatylli, ka jingïatrei lang. Kata ka jingdonkam ïa kata. Ka shnong ka jingduna kaba bun, nga ong ïa phi. Nga ïohsngew mynne ong ba kita ka training phi ïoh kita ki briew ba wan hapoh Andhra. Mo, ngi donkam ban, donkam ka exposure, ngi donkam ban sngap ïa ki. Kaei ba ki leh, haba compare na bynta kaei ba ngi leh hangne. Kaei ngi lah ban ïoh ka benefit. Nga tharai ka la don ka jingmyntoi. Nga ïohsngew na dep nangto, ki don kata ka jingïapynpud shnong, ki don kita ki activity kiba pher bapher. Phi ki longkmie jong kane ka shnong Sohland, nga i ba phi ryntih, phi i haduh kane kane. Te ngeit ïa nga, phi nang ïatrei shitom. Ka jingtrei shitom jong phi kam ju leh lei, ngeit ïa nga. Phin ïoh beit ban peit ka shnong jong phi. Phi trei ha kano kano ka bynta. Te trei. Ngi don kat ba phi kin jah shaei, phi kum jah shaei. Phi dei kat dei jingbeh mla ban jah sha shnong. Don ha office. Nga ruh don lang bad phi, une leh ra. Nga ïohsngew mynne ba phi ïa pule kato ka memorandum. Ngi hap kren shaphang ïa kato ka khyndiat ruh. Ba ka Umsning constituency, balei ka long ka Umsning constituency kaba don bok bha haduh katta katta. Phi dei ban sngap ïa kane. Ka don kawei ka program hapoh Mawlai Mawkhan. Shuwa ka Covid nga tharai. Shuwa ka Covid, ïa, shuwa ka Covid. Ki khot, ba nyngkong ki khot hangto da ki VO, ki VO. Ki khot ïa nga, ngi pynlong kata ka program, ba wa la don lang to si first time ka Covid. Ïa don lang, ki ong Bah Jason, ngi donkam kata ka VO office. Ba ngim don. Teng teng ngi pynlong meeting ha ïing jong no, jong no, teng teng ngi pynlong hapoh ïing dorbar, kam itynnad ban don ka office jong ngi. Te nga pynlong, nga pyrkhat ban ong ba kumno ba ngan ïarap ïa kat ka VO office, ba kawei kawei ka VO office kam pynlong, te no pra lak. To ka na MLA scheme kano ïa phi lah ban ai. Shi lak ar lak ïa. Namar phi ïa to MLA scheme di barit. Ka constituency kaba ïa, ba bun shnong te kano lah ban ïarap. Te mas ngat kata ka meeting ngi shong ngi. Ka ban VO. Ar bai ngut. Mo, ba dei in charge jong ngi. Ngi shong ngi ong ba kumno ngin pynwandur ïa kane. Ba nga ong nga ïa phi. Kaba nyngkong ruh ka dei Umtosor. Umtosor dei VO. Kaba nyngkong ruh ba pyndep ïa ka VO office ka dei Umtosor. Bad ngi la ai ka VO office ha man ki shnong kiba hap hapoh Umsning block. Phi lah ban ong kane ka VO office ka dei na ka MG. Ka dei na ka MG. Pat ka MG phim lah ban shu thaw katba mon. Phi lah ban shu thoh ïa kata. Ngi hap ïa pule ïa ki kyndon, ngi hap sngewthuh, ngi hap ïa refer ïa kiba halor. Long ne ym long ngi shna kata ka VO office. Ym lah ban shu leh katba mon na VO office. Ban ong ïa phi ha ka jinglang BDO, ka team jong ngi, ki engineer, tang ka Umsning block, ha baroh ka jylla ba ngi don ka VO office. Ka dei ka jingsarong ban ong ïa phi. Ngi ban ïa tip ïa kata. Tang ka Umsning block ba ngi ïoh ka VO office ha ka jylla baroh kawei. Ngi ban ai, mo phi da ai ka jingïaroh. Kata ka dei ka jingïatreilang. Ym dei tang ma nga u MLA marwei, na officer marwei, ngi ïatreilang syndah syndah ba ngi sa ïoh ban wanrah ïa kaei ka jingmyntoi. Hangne ka shnong. Nga ma shu ïa ri na, ïa i. Roman dang tu, kum sa lang sne, long kum pamra, ka ïing ka jong ka ïing. Ka ïing ka dei ïa u, ka dei block office. Te nga mynta sngi i program mo. I program te secretary commissioner. Wi shibun. Tang next birthday phi wan hangne. Pyneh program. Dei, pyneh dei. Dei, dei. That is called women empowerment. Perfect next time. Anchoring, kumba re assistant secretary kumba ïaid mo. Very nice, you have follow up. Ka dei teacher jong phi mynta sngi. Next time ha i, along kumne, donkam ban pyneh program. First thing. Thap kti wei. Te kumne ya, next time. Yes, good. Khublei teacher ong ruh, assistant secretary jong ngi. Every day, man ka sngi. Ym dei tang ka snem ne, man ka sngi, every day is a learning day. Man ka sngi phi hap nang. Hap pynbeit lade lade mo, kumno nong ne. Te mynne ngi long, ngi to sngi nga leh training. Ba bookkeeping. Nong sa lang duda ne. Te nga leh. kumta, bapher ba longkmie jong ngi. Ym ju long kum mynshuwa mo. Te mynshuwa mano wan hapoh block office, tang rangbah shnong bad secretary. Mynta mano wan? Baroh member, president, secretary, VO. Ha? Mynshuwa lei sabut member ne mangku ym ju rung office. Ym tip ka scheme ïa u baroh. Mynta pat la shlur bha. Permission, permission leh heh ruh bha kamra jong nga. Nga dei VO ma. Nga wan kynduh ïa pisa nongdonkam. Ha? Balei? Ko dei ba la trei shitom na block. Ba ai training na block. Mo, phi la ïoh ka information baroh na block. Ka concept mynta NRLM dei ka kloi hi. National Rural Livelihood mo Mission. Ka dei wei mynta self help group ïa longkmie, women empowerment, phin ïoh bor. Ym dei bor tang ka pisa, pisa pisa ym dei. Tang ba ngi donkam pisa ba nyngkong. Te la pynhikai ïa ki pisa mo. Standard fund, revolving fund, buy and loan, credit linkage mo. Bun bapher bapher la pynhikai. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam. Peit ki nong kaba sah sah. Jong ki ba ïa. Namar baroh shi katta ngi da wan ha ki program, ngi da wan ha ki meeting kiba ngi don bad phi. Ha, ki long da kiwei pat ki dur. Hynrei mynta ka la dei ka sngi kaba kyrpang kaba, ha, phi pyni ïa ka jingkmen ka jong phi. Ha, lyngba ka jingpynlut ka jong phi ïa ka por ban ïa, ba ban ïa pyni palat, pyni khuid phi ïa kane ka sngi kaba ka ngin ïa myntoi lang village organization. Ha, ka rakhe ïa ka jingdap snem kaba pura ka jong phi. Te hooid, kumba ngi la ïaid lynti ïa kine ki self help group, kumba ngi la ïohsngew mynne ïa ka report kaba la pule na i president jong kane ka VO. Ngi sngewkmen namar ba ka jingïaid lynti ka jong phi kam dei kaba thylli. Hynrei shibun ki kam phi la leh hapoh jong kane ka shisnem. Bad shibun ki jingkyrshan ki jong phi na ka liang jong ka shnong. Hooid, ryngkat bad ki advisor kiba na ka por sha ka por phi na ka liang jong ka shnong phi la ibit ban buh ïa i ba in peit kyrpang na ka bynta kine ki VO kumno ba kin ïa pyntlun ïa ki kam namar ngi sngewthuh ha kaba kut hi ma ki donkam hi ïa ki shakhmat. Mo, wat la ngi ong ba ngi don tang ki kynthei hi. Te na kata ka daw ngi sngewkmen hangne ba ki don i advisor jong phi ba ki ïa rap, ba ïa kyntu kynpham ïa phi na ka por sha ka por ryngkat bad ka shnong bad ka bor jong ka shnong hi baroh kawei. Te, hooid ka por ka la ïaid, te na ka liang ka jong nga nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi baroh. Te bad hapoh kane ka jingïaid lynti ka jong phi kum ka self help group, nga sngewtynnat mynne ba nga ïohsngew ba hangne ha ka shnong ka jong phi, phi don 10 tylli ki SHG. Nga ong 10 tylli mo, ym dei phra. Balei nga ong 10? Namar ba ïa ong mynne phra tylli ki dei ki self help group. Mo, kiba kyrpang kiba dei ki normal SHG. Hynrei ar tylli ki dei ki self help group na ka bynta kiba duna ïa ki khot. Te na kata ka daw ngi kynthup lang ïa ki ha kane kawei pat ka kynhun kaba phi pdiang ïa ki kum ki self help group kiba don hapoh jong kane ka VO. Kane ka dei ka jingïaid lynti ka jong phi ka VO kaba, mo, ryngkat bad ka shnong hi baroh kawei kaba phim shym la kyntait ïa kito kiba sngewthuh kiba donkam shisha ïa ka jingïarap. Hooid, ïa ka jingdonkam ka jong ki ban ïa don bynta ha kane kawei pat ka kynhun kaba kyllum lang ïa phi baroh. Te nga ïathuh ïa phi ruh ka dang don sa kawei pat ka kynhun kaba phi dang lah ban kynthup ïa ki sha ki self help group. Bad kata ka dei ka elderly SHG. Ka mut ïa kito ki longkmie, ïa ki, mo, ki rangbah kynthei bad shynrang kiba la noh ka rta, ngi lah ban ong kito ki long kiba la shongthait ïa ki kam jong ki, kiba la 58 snem shalor. Ïa kita ruh mynta ngi la lah ban kynthup ïa ki hapoh kine ki self help group. Ïa iwei pat ka jingdon ka VO hangne ha ka shnong ka jong ngi, lehse ka dei ka jingïapyntylli lang ïa baroh ki longkmie kiba la ïadon lang mynshuwa kumba shu ong noh. Ha shnong jong ngi ngim ju don kita ki VO. Bad dei mynta hi ha mynta u snem, naduh u snem 2021 ngi la ïoh sdang ban ïohi ïa kita ki VO, kita ki self help group kiba don ha shnong jong ngi. Ka jingdon jong ka self help group ha ka shnong ka jong ngi ka dei ka jingmyntoi kaba shisha haduh katta katta. Namar ha ki por kiba mynshuwa ym ju don kata ka jingïapynkhuid shnong, ym ju don kata ka kino kino ruh. Ka don beit thik tang ki longkmie katto katne. Hooid, ngam nym ong ba ki longkmie ki khlem trei, hynrei ki longkmie ki la trei shitom hi na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi, na bynta ka bha ka miat ka jong ngi. Hynrei ka jingdon ka VO pat ka long ba ha man la ki khep, ha man la ki jaka, lehse ka jingkhuid ka jingsuba ka la don bha ha bynta ha ka shnong ka jong ngi. Te nga dap da ka jingsngewkmen, ha ka jinglong rangbah shnong ka jong nga, nga ïohi ba ki jingdon ka BO ka pynïatylli lang ïa baroh ki longkmie, iwei ïa baroh phi ki longkmie mo, wat lada long ha kano kano rukom. Bad nga sngewkmen haduh katta katta ïa ka jing, ngam poi pyrkhat ba ki longkmie mo jong ka shnong Umsohlang ki long shisha kiba bhabriew, ba bhabriew haduh katta katta. Namar ba ngam ju i ba kin ïarem style. Namar ha ka Women's Day ruh nga khlem ïoh lad ban don bynta lang bad phi. Hynrei mynta ka sngi nga la ïoh ka lad ka lynti ban ïadon bynta lang bad phi. Te ngam poi pyrkhat namar ha man la ki por kiba nga ïakynduh ngam ju i ba phi ïaleh style. Te mynta te phi la ïaleh style, phi la ïariam, phi la ïabeit. Te hooid, ka jingïariam, ka jingïabeit, ka jingïaleh style ka jong phi ka dei shisha ka jingitynnad na bynta ka shnong ka thaw. Bad ha kajuh ka por ruh nga kwah, nga kyntu ïa phi ki longkmie, ki BO, haba phi la sdang ban pyni ïa ka lynti kaba bha, nga ngeit skhem ba to ïa sumar, to ïa peit bha ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi lyngba ka jingneng ka jingkhraw ka jong phi. Mo phi ki longkmie, khlem ki longkmie ngin ym long kumne. Hynrei ka jingdon jong ki longkmie lehse ka dei ka lynti kaba bha na ka bynta ka jong ngi. Te kumjuh ruh ïa kine ki khynnah kiba rit, lyngba ka jingdon ka jong phi, to sneng, to khraw bha, to pyni ïa ka lynti kumno ba kin leh khuid, kumno ba kin leh suba, kumno ba kin ïaid ha ka lynti kaba dei. Ka jingdon jong phi ka longkmie dei ka jingbha hi na bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi.